Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Kum shi bynta ban nang ïai pynshlur shuh shuh ïa ki khun samla jong ka kur ban wan shakhmat ha ki jingpule ki jong ki, ka Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia ha ka 18 tarik u bnai Nailur 2021 ka la pynkup burom ïa ki 33 ngut kiba la ïoh First Division ha ka Examined Secondary School Leaving Certificate bad ka Higher Secondary School Leaving Certificate jong u snem 2021. Ha kane ka jingïalang pynkup burom kaba la long ha Ialong Jowai, la ïadon lang ruh u Bah Wailadmiki Shylla uba la long kum u kongsan, kiba kynthup ruh ïa ki longkmie ki longkpa, ki samla bad ki riew rangbah jong ka kur. Lyngba kane ka jingïakynduh lang jong ngi la lah ban seng ïa kane ka Seiñ Kur Shylla Khasi Jaiñtia, bad ka motto ka long ïa tylli lang. Kane ka la long ka la nang pynjan ïa ngi ba ngi la lah ban ïakynduh iwei pa iwei. Lada u briew u don ka education kaba biang, kano kano ka kam kaba u leh kan long kaba ïaid beit bad kaba myntoi. Nga sngewtynnat ba mynta ki khynnah jong ngi ki la sdang ban mih shakhmat ban trei ki kam ha peit hapoh sor, ki la sdang ban trei ki kam kiba baroh shi katta ngi ong ba tang dkhar ba lah ban trei. Hynrei mynta ki khynnah jong ngi ki la sdang ban trei. Wat la ngim ïoh jingïarap na ka sorkar, na ka sorkar kan ym lah ban ïarap iwei pa iwei. Hynrei ha la ki jong ki kjat ba ki ïeng, ka la long sha kaei kaei ka nuksa. Ba nga kyrmen ba hadien 10 snem hadien ngi kum ka jaitbynriew ngin ïeng ha la jong ki kjat. Wat la ngi don ki, kine baroh ki dei lyngba ka education. Lada ngim don ka jingnang jingstad ngin ym lah ban leh ei. Te nga kyntu ïa kine ki khynnah ki ban sa ïoh ïa ka award mynta ka sngi ba kin kut jingmut, ba kin trei shitom. Hooid, haba ngi kren ïa ka education kam mut tang kito ki briew kiba stad kiba wan shakhmat, hynrei ki don ha ki jong ka jong ka liang. U don u briew ba lah ban trei, kumba ki ong ki trei furniture. Hynrei lada uta u dei u khynnah ba stad, ba la don ka jingnang jingstad, lada u trei tang kum mistri ruh, ka kam jong u ka long kaba janai. Bad kaba ngi duna eh mynta ka long ba ki IAS officer ym don, don tang ki dkhar. Kumba ka long mynta ki don tang ar ngut ki khynnah Khasi. Te ngi long mraw ha kiwei pat ki jaitbynriew. Namar ba ïa ka synshar khadar la pynïaid da kine ki briew ba nabar. Bym tip ïa ka imlang sahlang, bym tip ïa ka culture jong ngi, ki wan, ki wanrah shibun ki program ki bym ïahap bad ka jaitbynriew jong ngi. Mynta ka sorkar ka la pyrkhat ban wanrah ban thung sha uta u palm oil. Da kaba ïateh ka circular bad kawei ka company kaba na shabar. Te da wanrah uta, plie ki nongrep kiba bieit ka them kin ai pisa, ki ïoh pisa ki la kyrmen. Hynrei lada ngi thung ïa une u palm oil, ka jaka rep jong ngi ka um ngin ym ïoh shuh. Ka sa don ka por ba kane ka ri, ka briew hynñiewtrep jong ngi ka long kaba tyrkhong. Te tang ki kata ka education mo, lada ngi ki briew kiba nang ba stad ngi lah ban sngewthuh ïa kaei kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Namar bun ki company mynta ki peit bha ïa ka state jong ngi. Ha ka liang ka tourism ne ha ka liang kano kano ruh ka dei ka state kaba U Blei u la kyrkhu. Nga la pyrshang, nga la ïoh lad ban leit shibun ki jaka ha ri India. Ki don la ka por ba ki tourist ki lah ban wan. Hynrei ka state jong ngi baroh 12 bnai ngi lah ban wan. Wat hapdeng une u slap ruh ngi lah ki tourist ba nabar ki kmen namar ki ïoh ïa ka suiñ bneng kaba U Blei u la kyrkhu. Ha kine ki kumba la shi bnai ngi la pyntip ba ngin ai award ïa ki para kur jong ngi kiba wan shakhmat. Te lehse hadien katto katne sngi ki don ki bym tip ruh ba ki dang don ruh kiba ngim lah ban pynrung rin ka list, kim dei ban sngew ei ei. Ka jingshisha ngi la pyrshang ban pynmih kot khubor ruh. Hynrei ngi tip ba ka kur jong ngi ka long kaba heh. Lehse kim poi pyrkhat kane kim kynmaw peit. Don ki bym tip, hynrei don ruh ki bym ïoh kane ka por. Ngi la shim ïa ka rai ba ka long ba kane ka first time, ka sien kaba nyngkong kaba ngin ai lut ïa baroh ba wan ha ka first division. Namar kaba nga ong mynne ki don 33 ngut. Te ha kane ka por nga buh ka jingkyrpad khamtam ïa kane ka jingai jong ngi ka award ka long kum ka jingpynshlur. Bad ha kajuh ka por ka long ba ki samla pule jong ngi khamtam ba ki dei ban trei shitom. Namar ki i ka don ka motto ba ngi buh ba donkam ban trei shitom khnang ba ngin ïoh ban long soh u bathiang, lane ba ngi lah ban pynurlong ïa kino kino ki jingangnud jong ngi khamtam kum ki samla pule. Namar ha kane ka por ka juk ba mynta ba ngi ong tang ban ïoh first division, nga sngewthuh ym dei kaba eh ban ïoh first division. Hynrei donkam ban trei shitom ba ngin lah ban rung ha ka top 10, top 20, lane ngin ïoh ban ïoh shibun tylli ki distinction. Namar ba ngim dei ban duh jingkyrmen. Namar teng teng mo don ki briew kiba ong ba ngi long kiba duk lane kiba duna. Hynrei ngan ong ïa phi ba lada ngi trei shitom ngi wan shakhmat ka lad ka plie, U Blei u isynei lane u ïarap ïa kito kiba trei shitom. Te kata nga kwah ban buh khamtam ha ki samla pule ki jong ngi ba kin long kiba trei shitom, bad nga kyrmen ba kane ka seng kur jong ngi ba kan nang ïaineh, kan nang lah ban ai ka jingshakri ïa ngi kum ki para kur ba ha tam ha kine ki por ki sngi ba dang wan. Jingdonkam jingba bun, te ngan ïarap 30,000 na bynta kane ka program. Te por ne ma kyrmen i la ai 20,000 na bynta kane ka program.